Ki pulit ka Meghalaya kilayo ya ki mau kordor kan thup ka ksiar ki syukurim kan thup ka sonam rakuwanchi bad ukan jirik siar u raja rakuwanchi na kaying kabakisa ha Indore Madhya Pradesh. USP ka is kasihil uba wiwex im ulapentip ba ka kanhun ka Special Investigation Team SIT hapo ka jingilam jong usop inspektor ba Anthony Kongshit bad ukaran pachua rengkat ka jingarap ki pulit na Alkapuri Police Station kilayo ya ki mau kordor ka sonam bat ki jong uraja ha ka flat jong Ushilom James Haratlam District Madhya Pradesh kilayo ru ya ka laptop pen drive bat kiwai ki kot kisla ya ka nelayo hadin ka jingpla jong kilai ngut ki bagenthum unong pet ya ka flat Ushilom James u Lokendra Tomer utrai ka flat bat unong apahra u Balbir kine kilai ngut kila syakim nam Madhya Pradesh halor kajing tenok bagi temu ban pencak ya kisah satar halor kajing tokit jong ki pulit ya kajing syak penyap jong uraja rakuwansi ha kalok jong u ka sonom rakuwansi dang ha gine ki khendiat tayo baladem.